Kajing pule na kasithi u Jacob. Wat ai babon na pi kinong hikai ko parajonga. Namar hitip bayangi gi bahikai en sabishar da kajing penrkeng kabakham kharau. Nabangi baro ngidan shibon kicing bakala. Bat lada uno umbakala haka ka kaba uong udai ubreu bajanai. Ubala ro bantek lakam ya kamet baro kawai. Ladangi pendai na rakam haki sentor jong kikulai. Bakin duk kok ngu yangi ngi pendai ya kimet jong ki baro. Hapai ro ya ki leng laki he katno bat lakniat ya ki da ki leer ki bajur penban lania ya ki da ubaitha ubarit shibun kat shaba penpai kamon unang niya. Kumjoro utlej ulong udukot met ubarit henrai ukop usop kata kumnu kat ya kalauba lausan lapen pelo dai peliak deng ibarit bat utlej ulong kading utlej ulong keperthai beman hapadeng kidukot met jongi upen tengit ya kamet jongi barok kawai uyang ding ya kashantem jing bat ya uhi lawyang ding da kadujok. Namar ya baro kejat merat kelau bat kisim ya kibapar bat merat duriau la ban penjuk bat laju penjuk da ukhon ban riu henrai om dan briu ubala ban penjuk yau thli ujing sniu bom shong thai ubadap smam da kabi bapenyap da uhi ngi kerku ya uturai bat ukupa bada uhi ngi tim ya ki breu ya ki bala thau hakador jong ublei na kajo kasentor kami kajing kerku bat kajing tim ko para bangek jonga kane kamdei ban long kumta kaktin jong uturai. Jing puli naga gospel bukhoi katkum Markus. Hagata kapor u Jesu ula khatlang bat u ya u Petrus u Jacob bat u Yohanes. Bat ulaya lam yeki halor ulom bajrong bakin ye don tang makihi. Bat lepen keladur ye u hakmat jongki bat ki jain jong u kileting shine. Ki dali hado kata ba om don uno nong sai jain hakaperthai u bala ban penle kata. Ti lapau haki u Elijah bat u Moses bat ki kren bat u Jesu u Petrus u laong hau Jesu ko nong hikai kabha bangin sa no hangne tongin ya thau lai tli ki yeng trap kawe ya me kawe ya u Moses bat kawe ya u Elijah namar om sham latip ayuban ong naba kilating hado kata badu lo ulaka serniu yaki bat kawe kasur kalwan nau taul o uni ulong ukhon ba jonga to snap yu bat mar kumta haba kilepet saudong kim shem yo I sho yano bat ki laitang ya u Jesu kat ba gidang wan her na ulom ulabidong yeki marom yathu hano ya kata haba kilio I tat hado bau khon ubri undami pat na kajingyap kumta kilabat ya kata kaktin tang haladehi henrei paramaki kiye kali kamut ayu kani kajing mipat na kajingyap ti kilakili u balai kistat an ki ong bau Elijah udei banwan shwa bat ulu jubab yaki u Elijah udei banwan shwa ban penbhabyang yaki ki baro te kumno pat la tho shphang khonu briu bu unsha shitam shibon padun sha iben henrei ngaya tho yapi bau Elijah ulalawan bat ba ki briu kilale yu kat ka ba ki mon thik kumbala tho shphang jong u kani ga gospel jong try